I lut ïa ka jinglong, ïa ka dur ka dar kaba shisha jong kita ki seng riewlum. Ani ha ka por election ba ki wan beiñ ha khmat jong i u paidbah ïa ka Congress. Ani ha ka por election ba ki wan beiñ ha khmat jong i u paidbah ïa ka NPP, ïa ka BJP. Ynda la dep ka election pat, lada synshar u Congress ruh leit snoh lang. Lada synshar u NPP ruh leit snoh lang. Ynda la wan biang ka election, beiñ biang ïa ka Congress, beiñ biang ïa ka NPP, beiñ biang ïa ka BJP, tang ban shu pynbeit paidbah. Ynda la dep ka election leit snoh biang bad kita ki seng. Kaba la pynlong ïa ki nongïalam jong ka NPP ba kin da bitar lep ïa kane ka jingleh jong kita ki seng riewlum kiba ïatreilang bad ki baroh san shiphew snem. Kaei kaba la pynlong ïa u Deputy Chief Minister ba un ong sa lei baroh san snem don lang bad ngi ha ka sorkar, ïatreilang, ïatyllun lang, ïabam lang, ïadih sha lang, mynta por election phi kynnoh beit tang ïa ngi. Ap da la dep ka election lada ngim pat pynshong tnum ba syrhi. Kata ym dei ba ong ma nga. Kata ym dei ba ong ma ngi ka VPP, ong ki nongïalam jong ka NPP ïa kito hi kiba ïatreilang baroh san shiphew snem. Kine ki nongïalam seng riewlum ha jaka ba kin kyndit bynriew, wah kumno kumta sha mo. O ba kin kylla kaba mut. Lane sngew lehraiñ kren koh pynban. Lah ha tnum bos kein kham pyngngad. Dom une u paidbah mynta. Na kata ka daw une u paidbah u ong dei sa tang ka VPP ka seng trai ri kaba shisha. Ka seng riewlum kaba ngi lah ban shaniah ïa mynta. Bad mynta ngi la rai kut long katba long ngin ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Bad dei kata kaba pynlong ïa ngi ba ngi ngin buh ïa kata ka thong 70 na ka shispah. Ko ki paidbah baieit, namar kata ka daw kumba ngi ju ong ba ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP kam dei kaba kut, ka dei tang ka jingsdang. Bad ka jingjop ka jong ngi ïa ka MDC ka dei ka jingpynskhem ïa kaei kaba ngi la sdang naduh nangtai na ka MP election. Namar kata kumba don kiba pynïasyriem, kiba ong ba ka VPP ka la dep jop ïa ka quarter final kaba mut ka MP election. O lada ka jop sa ïa kane ka MDC election long kumba kan jop ïa ka semi final. Bad lada kin jop ïa kane ka semi final kin rah suk ïa ka final. Daw ai ba ka jaitbynriew mynta ka la mad ïa kato ka politics kaba ong khlem kiad khlem pisa lane kaba shu pynhui hui hai hai bad kaba pynjot ïa ki khun samla kaba pynpait ïing pait sem em. Ïeh noh sdang da kane kaba ngin pynïatylli, ngin hikai ïa ka jingïeit, ngin hikai ïa ka jingïatylli, ngin hikai ïa ka jingkhuid, ngin hikai ïa ka jingkhlaiñ jong ka jaitbynriew. Peit long kumno ki longdien mandien ka jong ngi. Namar kata ha kane ka por kaba mynta lada phi ki paidbah hi phi sngewthuh ba kaei kaba ngi kren ka dung ka tynrah ïa ka mynsiem ka jong phi, sngewdei wat nym bakla. Rai kumba kane ka riewlongkmie ka rai, wat nym pynbakla, wat nym ai ba ka dohnud kan phai shawei, ka kti kan phai shawei em. Met bad mynsiem bad kti bad kjat ha u Prah ngam donkam ban khuslai. Ngan ym phai sha ka diang, ngan ym phai sha ka mon. Lada don kiba ong na shatai, o tu Prah shatai um long ïa em lei lei. Ngi te shane la sngewthuh long nym long ei da don tang marwei ruh. Nga ha u Prah. Lada ngi skhem kum kata ka jingmut khlem artatien ngin synshar ïa kane ka ri ka ri ka jong. Ka shim por haduh 18 snem ïa ki paidbah ban bud ïa ki nongïalam ki jong ngi kiba ïakhih ban ïoh noh ïa la ka jong ka jylla. La sdang naduh u snem 1954, ka sorkar India ka ai ïa ngi haduh u snem 1972. 18 snem ki paidbah triang ki ïa bud ïa ki nongïalam ba ngin ïoh ïa kane ka jylla kaba pura. Ngi tang 3 snem ngi ngah seh ban shah bad ki nongïalam. Mo? Namar kata ngin shah shitom seh. Ai kita kiba byrngem hynrei ka por kan poi. Shano phin thep ïa kata ka hok ka jong u paidbah? Ka MLA scheme kam dei ka nongkynti jong u MLA ba un ong ngan leh katba mon em. Kumno u pyndonkam u hap pyntip ïa phi ki paidbah lada bakla kata ka dei ka kam bamsap bad ka party kan map ïa kiba kum kita. Lada ka synshar. Balei ngin tieng? Namar kata ko ki paidbah, long kiba shlur. Sngewthuh pleng kane ka dei ka synshar paidbah kaba nga ruh nga don ïa ka bynta kaba khraw da kaba nga shim khia ïa ka election. Ngam dei ban shah thied. Haba phi jied namar ba phi ïoh pisa kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Bad haba la shah thied kynmaw ngin jem daw. Namar U Blei u la thaw kyrpang ïa u briew, u buh ïa ka kyrdan briew hapoh khyndiat ïa U Blei. Ba u briew u synshar ïa ka pyrthei baroh, ba kiei kiei baroh kin hap hapoh ka jingpynïaid, ka jingpeit ka jong u briew, kiei kiei baroh. Lada ngi ngi la die noh, ngi kheiñ sting ïa kata ka dor ka jong u, ngin ym don ïa kata ka burom lane ka dor ha ka longbriew manbriew. Lada u paidbah um sngewhun, to la biang katto. Lada u sngewhun eh ïa ki kam, hynrei u sngew kwah pynthymmai ruh, u paidbah u don ka bor, to ngin jied na dawei, ngin ai lad lem. Ym don ba lah ban kylli jingkylli ïa kata ka bor bad ka rai ka jong u paidbah. Kata kaba ngi kwah ba phin sngewthuh. Hynrei ha kine ki sngi kiba mynta, haba nga leit kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, nga ïohsngew ba ki paidbah ki ong, ei Bah, Bah Ardent de u MLA u la sdang byrngem briew, to phi ïa ngi shane. Ong balei u byrngem? U ong, lada um jop utu u candidate jong nga, phin tyrkhong. Ong kumno kumta? Kumno kumta? Lada ki paidbah ki dang tieng ïa kiba kum kita ki jait MLA kiba byrngem ïa u paidbah, ka pynpaw ba ki paidbah ki dang shah teh mraw ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Kata dang ngi kwah ban law, ban loit ïa kata ka jingteh mraw. Balei ngin tieng? Hana ba phin tyrkhong. O, u paidbah u jied na kata san tylli ki snem. Une u paidbah ngi kwah u dei ban long u paidbah uba stad, uba shemphang bad uba shlur. U ban ong ïa kiba kum kita ki MLA, are, haba ïa phi ruh ngi dang jied ma ngi san snem, phi wan tuklar noh ma phi ïa nga, ïano ngan jied MDC, ïano ngan jied MLA. Haba ïa phi ngi jied ba phin shakri namar san tylli ki snem, phim long u kynrad u jong ngi ban wan ban pyrthen ïa nga, ban ong balei phim kyrshan ïa une u candidate. Peit ho, phi ruh sah tang lai snem mynta, wat wan kren heh shane, kut ka san snem ngin bret ïa phi ruh. Kata ka dei, kata ka dei kaba ngi kwah ba u paidbah un sngewthuh ïa la ka jong ka por. Kaei kaba jia ha kane ka election MP kaba la dep? Don kawei ka longkmie kaba don ïa uwei u khun shynrang uba long nongkitkam uba ha khmat eh jong ka seng NPP. Une u khun u la ong ïa la ka kmie, mei, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba nga dei u nongïalam uba ha khmat eh jong ka seng NPP. Phin hap ban kyrshan beit ïa ka seng NPP, da long kumno kumno ruh na ka bynta ka burom ka jong nga u khun. Hynrei te mei nga la jah burom bad phin pynlehraiñ ïa nga. Kata ka kmie ka la sngap beit. Bad ynda la poi ka sngi thep vote, uta u khun u la pynkynmaw biang, u ong, mei, peit mo, shibit te phi hap thep beit ha ka kot. Namar nga dei u nongïalam uba ha khmat eh jong ka seng NPP. Kumno kata ka kmie ka la jubab? Kata ka kmie ka la ong, khun, ai lad ïa nga ba ngan jied ïa uba ka mynsiem jong nga ka kwah. Ai lad ïa nga ba ngan jied ïa uba ka mynsiem jong nga ka mon, ïa uba ka mynsiem jong nga ka hun. Ngam tip la ngan dang ïoh ne em ka lad sa shisien ban leit thep vote. Ki sngi ki snem ki jong nga ki la nang ïaid. Ngam thikna ba ngan dang im biang sa kawei ka election. Ai lad namar kata ba ngan leit thep ïa u briew ba ka mynsiem jong nga ka kwah, lane ka party kaba nga kwah. Bad ka ong ngan leit ban thep ha u Prah.